Kaway kalong kami kabala life saus nem kerta kala keno bakala syak le bi ijot ha kilai ngut ki breu bat hadin kila weng na keding ya ka hapo ka jela Madhya Pradesh ka bahap hapo ka Morena district bat menta kadang syak sumar ban light na ka jingyam hapo ka hospital ya thu ki pulit menta ka sngi katei kala not kabala inglut ka met kumba prapo person kadang syak sumar hapo ka jaka sumar ka badon ha Gwalior ya thu biang ki pulit kani kala jia hapo ka wei ka shnong ka bakar teng ka chan ka pura ka bajengai kumbalai kilometer napo ka sor amba ha ka bakani kala jia ha ka sngi thoding ula ong katei kala not kala lech sha katei ka shnong ban yakren ya suk bat ka wei kalong kemi ka balaken no ya ukurim jongka ba udon kti ha ki kamle bi ijot ong u inspektor u alok parihar jongka amba police station kani kalanot laken no ba kala syak le bi ijot ha ki laingut ki rangba ki badon hapo ka yeng jong katei ka wei pat kalong kemi Kham hadin kitei kilaingut bat katei kalong kemi kabadon lang ha katei ke ying kilat he daka umpniang halor jong ka ba kilaweng daka ding yaka yat ho ka khubor na ki pulit ya ka video la sam shaki pulit ha ka ba katei kala not pat lapen kit no mardor shaka jaka sumar ha ka kali ha ba la yo sneu ha ka ba ningkong kala sya le bi ijot ha kitei ki shinrang bat katei ka kenthei bat kitei ki shinrang kila thang yaka ong u inspektor ukurim jong katei kala not ubala laj jamin napo kapatok halor ka makut duma bale bi ijot ula IT syaki pulit ya katei ka video ong uparihar kat ba katei kala not kala yat hu ya ki jingja ha ka magistrate kat ba nakaliang ki pulit kindang shim ya ka jing yat hu jongka da ka ba benrap ba ka jing tokit kadang yai halor ka ne ka jingja